ngada sngo kemen sa shi sien ha ne ka por ya ka bangan yo ban ya kren bat pi leng ba ka ktien ke jong blay leng ba ka ne ka channel jong ka potternet ba ka ne ka por nga kwah ban ya kren ba ka ta ka long ya weu briu ba dan ha ka ktien ke jong blay neu briu ba shakri yu blay neu briu u ba pen sngo ba yu blay neu briu u ba le ru ka mon ke jong blay rewat la kata udan penban ha pedeng ka jingpang ka jingstom sa ba un yap no pag kerteng ka jong neu briu udai dan na pedeng jong piru ki bolong kum Hezekiah pi shakri u blay pi pen sngo ba yu blay piaro ika kerteng ke jong trai pala le shibon ke ru na kamantau trai henry pidon hapdeng ke jingpang ke jingshitom barki doktor ki ong ba pinom shu pin sayap no bar hagapor ke jong Hezekiah kolong kumta bo Isaiah ulawan Hezekiah bar ula yathu ya ke ke bo blay ula kren hau bar ula ong gidi ki kentin pila ban shem ke por na kitab ke baar ki sim kalonong ke baar pho ke khat ban kong ter ke ong kumni Hakita gisngi Hezekiah ulapang ya kaban yapno. Teu Isaiah unang itu ulapau kon Amos. Ulawan hau boloong hau kumniu ong try. Tupen bet yala ka ying na ba men yap bat menom im. Onda kum tau lapai la ka khamat sa ka kenro baula duai hau try uda ong. Na kerpat ime tuken mau menta. A try kumno ngala ya khamat jome. Haka jingsi sha bada ka donut ka bajanai. Bangala le ya kata ka babha khamat jome. Teu Hezekiah ula yam Ti shwabu Isaiah lap ban mi na pedeng kesnong ktin try lawan hau ba ong tu phaipat batu ong ho Hezekiah urang ba upat ba jonga kumni wong utrai ubleu David ukpa jongme ngala sha skori ke jingduai jongme bangaloi i ke umat jongme hakmi ngan pen khia eme haga sngi ke balai men le kiu sha ke yeng utrai ban ngan pen tam shu ye ki sngi jongme sakhat sansnem ban ngan pelaj eme bat ye ke ne ke snong na kti usim Assyria. Kini gelong ka jingjia ka basngutenat ka jingjia ka ba ai jingkermen yu usim bat ka ba ai jingkemen yu usim bat kan long ru kumta na kumta ka jim ka jongpi. Pinda pe ya ka jim ka jong Hezekiah ka jing shikri ka jong ka deha ka por ka jong uru. Baula pendu no. Yu tu usen renong ya ka balawa na du ka por ka jong Moses. Nemar ki breu ki wan shau tau sen renong balawa hau tau ding ki sedang menmani penban. Yau ta usen renong. Berkadai hadu kapor ke jong Hezekiah bu udah penduk pendam no sendan ya kata ke jing mani yau tau besen. But Hezekiah ulale ikaman ke jauh blay. Andreu blay uong penban ya kini kintien te penbet ya la ka yeng. Penbet ya la ka yeng. Mga snow ni ka sngi ke momentau try uong ya piru. Penbet ya la ka yeng. Baru keren ya kata ka yeng. Kaba kumno kamdai ka yeng kaba kenjado andrei Ukran ya kata ka yeng kaba kenjaman sim yo kadang don hang nor ne kaba empat bet baru try yo kadang don hang nor kaba utrai empat syam sngob ha utrai wong pen bet ya la jong ka yeng ka jong fi pen bet ya kata ka jing dai ka jong fi bat nga utrai wi ka donot umpet tang ya kata ka bashabar ka babel ka ong bangapet ya kata ka bashapo ya kata ka bashabar ui ka jingmut ka jong fi ui ka donut ka jong fi ui kata ka jingtmu ka jong fi ui lot ya kata ka bari ka jong fi baro dan ka ka bala ban buri nau try uong yo Hezekiah ben bet ya la ka yeng ben bet ya la ka yeng naba men yap ba menom im lada men pen bet men sayap ba menom im Ngasno ka sngi ka momentau try khat yapi. Bafin penjana shu iladi. Ya ka bafin ang IT shu iladi. Ladang don kita ki jaka ki area ha ke jim ke jongpi ne ki dang don ki bentai ka bafin pat bet habau try. Try kwa bafi pin bet no bat ukan. Hoi fila le shibun ki eki nam tau try. Hoi fi shakri u try. Fila le ro shibun ki eki bafin subha u try. Henry u try kwa e kata ka 100% ke jongfi. U kwa e kata ka shispa na ka shispa. Ka bafin IT lut iladi ha u. Esi kalau ada kendai, po kendai, poin kendai. Utrai uong ye kata ka poin iwe. IT lut no hanga. Pen bet ye la ka yeng. Bar ngai utrai. Kumbo la le kene ka kamba. How Hezekiah ula yam akmat jong trai. Ula yam da kata ka jing yam ka bapai do not. Baru syakri jong trai. Ula yasngob yang ka sur no blay. Ula wan pai. Bau lo ong men kia. Utrai men kia ye me. Baram ta kata un pen slam ru. Ye me sa khat san snem. Un ai biang yeme ye kene ke jing ba mela ban im sakhat san snem bat menam shap ting ru yau tau im jong ka Syria
Pada intan kwah benong ifi ni ke sengi ke bementa. Lapi pang lapi sitom ha ke met ke jongpi. Lapi don ya ke jingpang ha ke mensim ke jongpi. Pidon ke jingpang ha ke jingmut ceperkat ke jongpi. Utrai ong ke sengi penbet ya la ke yeng. Penbet ya kata ke jingim ke jongpi. Penbet ya kata ke mensim ke donut ke jingmut ke jongpi. Utrai unle iki kamba ha ke jingim ke jongpi. Tadi intan ni pulih Jeremiah kalau balai pau dekat ke ba khat nyau ong dabangan ai pat api ke jingkot jingkhia. Bat ngan pen khia ifi na kata ke jingmong baro. Utrai ong apa la ke ktien bat ngan pen khia ba pilai snow ni ke ktien ke sengi. Utrai upa ya ke ban pen khia ya pi kan. Pen bet no ya ke area ha ke jingim ke jongpi. Pi snow ba kadang don. Kata ke area ke balat. Kata ke jaka ke balat pen bet no. Ha ke sengi ke bamenta. Mur utrai unle iki kamba un pelat ya firu. Na kata ke Nongkhryiem jong tau sim siri ke ba krenru na ke jingtrei na ke jingpentriem ke jong baman un pelat ken ya pi. Ban nganget utrai unle iki kamba un pen jerong shishu ya ke kerta ke jong pi. Ba fin la ban long shishu ke jingkerku ya ki babon ki mensim man long ke jingkerku nam ta ke hima ke jong blai. Ban nam ta ke kerteng ke jong uken. Na sngo ke sengi wa nam kuslai. Penom yap henrei penem. Ban nganget utrai unle ki kamba aga jing imju pen bet hano iladian ro menta ke sengi ya baru try wat nom kuslai ke jing im ke jong pi mau try unle ki kamba nama da ke jing jam snam ke jong on pen khia ya pi ban nget ke ni ke bor ke jing pen khia ka tuit ha ke ni ke met ke jong pi ka tuit ru ada ke men sim ke jong pi ke jing bot ke jong pi ban pen khia ya pi met ban men sim na do ni ke sengi ni along ki briu ki ba lai loi ni along ki briu ki ba yo shisha ke ta ke jing pen slek ke jing pen khia nau belai ngini dwai hagani ke por ke bamenta utrai le isin ayap yam akmat jong trai ke ni ke sengi ko mo he zake la yam pini ke kamba ke jong belai trai ni ke por ngadap de ke jing sngongo ke ba krai me ablai ya ke banga yo ban ya kren ba ni ke khon ke jong me lam ni ke tien ke ba im ke ba khoi ke jong me trai banga sngo ta trai don don shibun ke hezekiah hagani ke por bat trai ki don ha pring ke jingpang ke jing shitam ke ba pen pang ke met ke ba pen pang ke mensim ke jong ki trai oi Lada sngap ya ke report jongki doktor ne habang sngap ya ke report ya ke bangi sngo thu hi ka long bai ngim poi shu she ba kam don shu ke jingpen khia kam don shu ka lat ban light kumba uzaya ul ong yu hezekiah namar men yap menom im henrei habau hezekiah ul dwai utrai la pen kala ya kata wong men im menom yap kan long kum ta ko trai nam tani khon ki jong meru ha ne ke sngi try haba kipen bet la ke ying ke jongki haba kipen bet ya nega download ke mensim ke jingmut ke jongki pada haba kipen bet ko try nganget men pen slam men pen jalan ke kerta ke jongki kumbala pen jalan yo hezekiah khat san snem ngam tip ko try sak anu snem men pen jalan ya ke jim jong ni ki khon ranga tip men pen jalan khnam ke long ka daw jong ke jingker khu ya ki babon ki mensim try ngada dwai ngada ker khu ablai ya ni ki khon ki jame ke nam sko khuslai hande bekin ya magani ka pol bekin kerpat na me bakin pen bet la ka ying pen bet la ka jong ka jing em try ngadwa ing ker khu ha ne ka por try ka kamba ka jome ka tuit ka jing pen khia ka tuit hallelujah da ka bor yem snam jong jisu la pen khia ngala ka ang shame ong ka tien ka jome try ba me la pen khia yang ha ba try ngi ai ngo ba da ka jing em snam ka jome la pen khia kini ki kon ki iohkhiah ha ga men sim ki iohkhiah ha ga do try nget me le ki kamba me sngo ka ni ki jing duai ini i ka try ka boram ka jome hage ji em ni ki khon ki jame hallelujah nge sngo try me jubab ni jing nge sngo me la pen khia ini ki khon ka teng jisu amen amen nge sngo ngo bo try pen khia ifi ke ni ka sngi hage ba pipi la pen bet la jong ka jing em ha pipi la yam show try pen khia bon pen jalan ne ke jing em ke jong fi ba fin long ka daw ke jing ker khoi ki bon ki men sim try no ker khoi fi khablai shi bon nge sekin do pat amen